Shugor na kaslem jong unong san Hima. Ki kam Thombor ki Kynthei ki dei ki bala jujian ka por se ka por hakleng satlak ka perthei kum gini ki jingjia ki lawan ra ka jing smusi ki babon ki long yeng long sem namar hateng ka poiru sedu uput bando no ki men sembreu hapo ka jela Meghalaya ki don shibun ba ki kam Thombor persha ki Kynthei bat kat kum ki Jingkieng ru la yo I ba ki kam Thombor ki Kynthei ki yai keu na ka por se ka por ban yada bat ai bori ki Kynthei bakin lat na ki bakum gini ki jing sha le ben ki sha ban ben bat sha Thombor haying hasem ne shabaru kumju la pen kup bori ki Kynthei bakan don na ki an ki bating ban penshitom ni kita ki breu ki ban ben yaka kum kareu Kynthei ke Meghalaya Women's Right Commission kadai ke commission ka ba ajing yada bat ka ba khmi ye ka jing shngai ne ka benta ki Kynthei ban lat na ka no ka jing sha ban ben la ka long haying hasem ne haki wei ki jakaru dang hagi ni ki khinjat sngi ki bala dam ka wei ni ki dor ki ka bala sapriang ha ka lengkiran san social media ka bala yo ban ring di ki pat ba ha ka ba ha ka te ki dor ki la yo I ba wei Shynrang ula tim sang ya ka wei ka Kynthei hasurok klem ka jing le ran ki pat ba nong ya nong yeng hasurok harengkat ke jing jorong keti ya kate ke Kynthei kat kum ke jing yo jing tip la ong ba kate ke jing jia kala jia ha ke Jingkieng ke ba penya so ya ke Mawlai bat ke Mawprem bat ke badang ha ba pa upu rusam jong ke dorbar snong lom kshai ha kate ke dur ki la yo iru ba namar ke jing hela bat ke jing perta jong ki breu ki ba shong ba sa ha kate ke jaka uni usamla Shynrang go bala pendon kam di ki tien sang udah sange na ke jing jorong keti ya kate ke Kynthei la yo iru bau tu samla ulah kini daga bor ya ka mobile phone jong ka te ka Kynthei de ka bale ru daga bor klem ka jing salia shu wat ha ka lenti sengkin ru hakum ka te ka por ulah kini ya ka phone jong ka ni ka Kynthei bat ulah kawang sapo ka wa ka batu chasuna pani ka e ka pun sep ting shu kalong balada ki bakum gini ki Shynrang kim don ka jing salia shu wat ha ki jaka pat ba ban tim sang bat ban Thombor ke Kynthei ka bas ngoting kalong ba ki ba kum gini ki jat breakin le kumno lada ki pat ba ni lada mdon manu ba ye ne ba wan yarap ye ka Kynthei ha kum ka te ka por ka e ka ban jia yaka halor kani ka benta ha ba yo banyak ran bat ka chairperson jong Meghalaya Women's Right Commission ko kong yamon sim kala ong bakani ke jing le jong te samla Shynrang ye ka te ka samla Kynthei kalong ka ka bamla satya ban pediang banakalyang ka commission kala ong bakan sa shimkia mardor halor kani ka kam shisho nakalyang ka chairperson kala ong ru bakan sa wat ye ki daw tenrai halor kani ka jingjia bat ban le ye ka badan kam halor kani ka benta khanang ba ki ba kum gini ki jat kam Thombor kinam jiashu nang ne shakman